ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Katen Bros FC ka long kin ho ni le kai ban yok khor ya ka kusnam da ka song pisa ka basan lak tingka hadien maklala ban pinlim no ekati counter FC lingba ka jinga shoot penalty ha ka jinga kun final ya ka limpong ni le kai mau pedang open to all knockout football tournament ara jar pusau bla pinlong da ka mau pedang sports club but mau pedang seng samlashnong kat ba ka tie counter FC ka blawan baar klayok khor ya ka song pisa ka baar lak tingka Hagani kelumpung ilek kai ketia counter FC kelayo ya kanam kum ke discipline team kat bai kanam man of the match layo ra du Debor Kasar ya kanam best player layo du Ruhi Payapali top scorer layo du Ruhi Payapali best defender layo ra du Son Yau Pnyau bad ya kanam best goalkeeper layo ra du Hanbil Simle Haka exhibition match mau pedang sports isi klub penlim no ika YouTuber United dakat we la shipho goal Kemudian akan berjalan dengan hausi kalau hanya for training juga dengan kesumah bagi terus menjadi yang podium semoga bagi siapa tidak punya for trainingan akan berjalan dengan na kamenta ka Mokdang Sports Club kaba ngimpat cui ngimpat cu saki kaba kum kenegasi kalong kajile kai kaba he hadu kata-kata hagani ka shnong ka jongi om tang hagani ka shnong ka jongi le se laban ong hagani ka dong ka than ka jongi hagani ka dong ka than chile ken kalong kaba so sarong shibun na kamata sports club kabalala ban organize yakni ka program katni baru ngai kubleiru yaki reuramba ki balaya krisyan lang na kamata sports club de kumbangi lay yosaki hagaji le kai kaba half time kabla poisha kaji le kai kaba itnat hadu kata kaba omdan mano bejo bat ngakit bokit ruyang yakini baro artri gitim hagani ka second half ba kawai naki kinyo ya katong kajingjo de kumban shu penpau habi de
hakani ka jing le kai football le se kalong ke ai ka ba kodor hakani ka chuk ka jongi ka ba manta kalong ka kam kabal kamai pisah bat ka ba kentiu ya ki samla shibun ha kilat kamai pisah hakani ka por hakani ka juk ka jongi ka mamta te komba ki kme ki pa ki sakhi ki rorong ba ki sakhi hakani ka por ngaketukan pham ba kimdai banbu jing nam ta ki khon ki ti ha bi dai bat ka sport kham tam ha ke le kai football le se ha bagi tolong ke ba sultanat Shibun ha bagi ki player ki badon ha ke le ka por ba ha bagi ba i pet kai ki dan ki balai le kai ha ki Shillong dik bat kum ta ter te kalong ke ka ba sarong ba maki ki player ki balakiu shakmat chaprang kin wan yuk chat ha ka ba kum kene kamadan le se kene kalong ke ka ba pen ki jingmut ya ki kena jong kene ka dong ka than ka jongi ba kum no ban perkhan bahaga jing le kai ke jongki ban trei hitong ba maki ba ki kena ki ba kading ka than jongi ru kin keu shap mat chaprang kum ki wei pat ki kena ki bla kiu hagani ka jala jungi kham tam ru om tang hagani ka jala rewat shabaru di Alsan dulu banyak try betul ini jadi 15 poin kita cuma di Alsan dulu
Kesaulak. Sembarang ti jerok pel Syah labiang kalau ini kan ni. Mana badan yang nombor sau not real lai lawan ni. Toong hoy na to. Sau not real la jakwa ba phayo ka.